Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Sha pi ki pat ba lemba kilat pathai kupor ki bangi sungu sibun baki wan ban yo ya kane ka briefing na ka sarkar Department of Health kalong ba ka dengue kata ka jingpang ship ka bajur ba ngiyo i ba hakini ki kindit tayo jong uni u jong u benai Oktober nado ka lai tarik hado ka khat ar tarik ukiu kendit haki than ri thor kam tam le shaki ri thor jong ka benta jong ka Garo Hills te nado ka lai tarik ubnai Oktober mentau ubnai ngiyo bangin tes arpusan ngud kita ki bapang shit bat na kita ki arpusan ngud ladon riu ngud ki ba test positive ya kata ka jingpang nyang dengue haka sauterik biang ngi test sakiti ki than Garo Hills ya ki bayo ka jing shit ka bajur ki don arpu arngud kita ki bangiyo ang test namar ba ki don ngi ka jing shit ka ba he ka ba kraw ti khandai ngut ki test positive yu to nyang jingpang bat ter nadu lai tarik hadu khat ar tarik ka ba menen ka sngi ngiyo i ba ka test ka penpau ba ka jing yo jong kane ka jingpang dengue kala hiar na ka khandai hau sau tarik jong benai Oktober hadu menen ka sngi ngi don stang ar ki case ki bala sha test bat ki bala yo ya kata ka positive dengue report ki ba kham khrau ka dei hapo Tura Civil Hospital but ni ong ba hakini ki sngi ki bala dem ni yo i ba ka don ka jing hiar jong kita ki test positive ho nyang jingpang but ni ladu no iwe jing im hapo Garo Hills namar ba kane kalong ke ki bangidi banya thu ipi namar ba la da piyo ya ka jingpang shit ka bam hiar ka jing shit ka ba pi let immediately let bran sha kanu ka testing facility ka badon hajan ka shnong ka jongfi la bandai ka PHC ki la bandai ki CHC bat ngila penbana pat ba ru ya kita ki ngila penbana pat ba ki SOP lane ki ki kendon yad ki ba pihap shim lana piyo ya ka jing shit ka ba long very severe lane ka ba keu bha ya ka jing shit jongfi iklan na ka hemorrhaging lane ka bleed ka jabing namar ba ka keu ka jing shit ngasu pendon kam de ki kentin ki papis ngo suk ma pi ha ka kentin ka si ban sutu te kumba kalong menta ni ban biang ba kini ki cases ki la kham hiar tang ba ha ki than thor ri thor ki badon saudong jong ka state ka jongi la da phiyo ya ka jing shit ka bam hiar sngo ba khile sha ka PHC ka CHC ne ka hospital ka bajan na fi but shim ya ka ne ka dengue test knang ban ya da ya ladi na ka jingma jong ka jingpang jing shit dengue ngila ya kren ru ya ki municipal boards but ya ki block development officers baro baki don kam ban shim kya ya ka ne ka kam ban pet ba uta uknyang jingpang unumpur ha ka ne ka jilla ka jongi ka jingpang dengue kam ya bit day na ka jing dad jong ukanja scan but smobha kmi bahaya ki jing pentip ba ka health department kan ai shapi ki pat ba